kajing wanrung jong udrox hake imlang salang mentah. Kaba teng-teng kala penlong kajing sir, kajing tieng ya babun kilong yeng. Ya ki kemi ki kapa ki badan kun samla ki bla het asan latieng bala budin be yaki syai ki let syai ki wan syai ki rung kimi namar ba uni udrox ula sedang ban su thiet. Kalong kur long jai dikawe ka thamai uthiet snam habede bat kalariti jongka jai ban riu. Namar dangi ngi pra dangi miateli mangi ki kur ki jai kasi hai kajai ben rekan teli ngasusi ben ong ikani ba house nam arja khatsan hakapol basensyal ka parti kongres bayalam Dr. Mukul sang makum chief minister open mi kawe ka notification ka babaro ki companies ki lala ban apply ye ki tender ki jongki ban participate ye ki tender ki jongki haki department bapher claim da yo syai ka trade license kajing mi jong kongres haka minute ka bakhadu kam kata hingi ka sulong ba kam internet pat namar ba nayebu parti ka khamat nayebu jing semua parti ngang ong bu syai ka interest jong pai ba khamat interest jong council khamat sabu ka interest parti syadian na komenta ki khna samla ki khun samla jong ka constituency nong thamai ki bawan na kilong yang baduk bawan na kilong yang ki baduna kayo kakot what have a bit babiang ru nam ta jong ki free of cost ka bangin le Perlu beri barang apa yang subhai pi sesisin syaka tup ka bakerpang ka bayadai bat kelinti syaka jingjit nong mikmat thamai syaki autonomous district councils hajar pusan menta ka kinti nginya kendo bat yakren bat uwei na kiriu pau khmat hakasan hima sima hakane kathan nginya kren bat ukertong MDC na nong thamai ubadairu u chief executive member jongka KHEDC uba pinyat sings im uba pinyat sings im baslur ukertong ban long siang uriu champang kajat ben reu badu ba perkhat ngai ningkong eba pinyat ngapdiang sobhai pi syaka program Menta ka kinti pin yakun ya ka EDC election na Kanong Thamai constituency, omshu na ka Soring Kham constituency. Kay ka daw bapi lani ka NPP ka shim ya ka takaray. Kublai shibun ba aran? Kublai shibun ya ka jingkeli ka badan kam ba. But kay ka penlong yangi ba kum sitting MDC jong ka Henry Soring Kham constituency. Ubaki pai ba kila shania bat la penjob term bat ru kumju kumba arsnem duna kumu MLA haka by election kadau hi kalong ba kajingklat kendit no jong iba latip langkar kungor iba ngiju khat yet iba he iba dei I sitting MDC la south term nakanika Nong Thamai constituency Kala penlong yaki riurang ba yaki long keme yaki samla kan thai bat chinrang ban wan ban pensngo hangi bat ban kentu yangi ba ngin contest no nang ni na po Nong Thamai constituency haka baningkong ngala kan tai yakata ka jing terwa ka jongki haka ba ar kilawan biang ban pensngo bat hadin bing lai kendu bat bun ki nong ajingmut ngila shim ya karai ban pendap no ya kani ka jaka bathli ka ba lami khmat dai ba latip lang la kumba arphoi tli kisnam but kum upara hakarta le se ye ba he latip lang nakaliang jongiru ngishim ya kani karai ban wan ban contest no Nong Thamai ngasulong try hang ni namar ba lakhai nga hang ni popok se bat ngalahe la sanru hang ni popok se te kataru kana nang pen scam shushu ba ngandei ba biang bau candidate haganeka MDC election hatu gani kijing bujli constituency pat kalane em ban kta khamtam ya karai jo upat ba na Soring Kham shwa bangin shim ya karai bangan wan chani ngila dep bania kenjok tin bat ngila dep lumru ya baro kinokit kam
hapok ke konstituensi ban pentip bat hadin katangi shim lang karai bat ki hoi kadon kajing benut naki kadon kata kajing sodiau naki jing nok mensim hakapor bangapen bena bangan wan yelek no nang ni bon kilong keme ki jau mat ki sosi henring apen sutu pat yaki ba ladangan yelek nang no nanu ke konstituensi ru henringan dei hi nong mi khmat jong kari ba kajai penriu to te abangi phai pat cha kanong thamai constituency phin yakun persya ya ka congress ka UDP ka BJP ka VPP bat ka khnam kaseng ayu kabala ban long kita ki maujin thut le se ban pun pulom no ya kalintia jong phi sha ka thong jing job kadai ka jing shisha ba hakani kenti ngi yabun ki candidate nang ni napok nong thamai constituency la jan baro ki political party ki don regional parties ru but kumjuru independent ru te hanga hinga so na baro kini ki hinru sangut ki hinrungut ki candidate baro ngi dei ki batmai sudah hakani constituency kata ka baningkom ka baar pat ki ba ngi la ilongkum shi perlok ngi thu ithau iwe te Shisien baki ngilayami hi hakamadan ka jingele ngi hapshim hi ba kandon be hi ka jingele bat baro om tang bat uno candidate henry ngi shim ba ka jingele hi kan dei bat baro te kapung ka jing i ka jonga kini ki jingyalap jingyalang yalap election menta ka kenti jong ka NPP ka kham I peja habang yenu jor bat ki wei pat ki seng sang perthai tu phi imun jor ngan em ngamtip hai ki jaka ba peja henry nomor baka MDC election kadang dang shu dep ban penbena announce haka arpunyo tarik uni kelalingkot but nakaliang jonga shimet du lesing adang dep ban pendep ikikot kisla ban file nomination hakalai terek te ki babun ki meetings ki bangila sedang but ki bangin das dang sedang ruhi ki public meetings but kata di ka bangasno ban ong ba ka namdei bandan kata ka jing puja namar ba naka party jongi ngi don candidates kumba arpu sangut naka arpu khundai tele si ki babun ki constituency ki lai trei kila lek bandrung ban mi haman ki dong man ki shnong ban pin ithu ilade ban yathu ke e ka nongrim ka bakidon nakamta ka ni ka district council election bat ru ban pan ka jingkershan nakipai ba hanga ngami I bandon kata le se kamdei le se tang ha party jungi renga thrai hajan baro ka long jai ha ka ni ka kenti hang ni pok khasi hills te le se shawe ngam tip kan nong kumno tawa penya kini halor kita ki matrikam ba ka KHADC hapo ka jingyalam jong phi kum UCM kalasakhi hakini ki snem ki balalai kabenta ka baningkong kadai ka bangin leit hangtai ban wanra iki an ki kendon ban ya kren ban ya tai ban ya ajing mut namta kabit kabyang ka bha ka met ha ka sinshar ka khadar lingba ki an te kata di ka wei ka kamram ka baar pat ka kamram haba ngidon kilat kelenti jingerap kum ki development schemes lada de kendiat ru banyan nujor pak state government ringyo ekalat banyarap ikishnong yeki dong yeki seng samla ki seng kenthei seng long keme yeki sports club bat kiwe ki benta te nganga so bandong bakum MDC ngi sungthu bakata di kamram jungi lada ngi phai pat kum UCM la aibor yingi ki MDC haka paragraph kabalai the powers of the district council to make laws te haki babun ki subject haki babun ki agenda kawai na kata ka subject kadai ka khendo ka siam te haka bai dei bakane hadin nyopu artli ki snam bangilayo e ka district council nadu snam khat khandai spa san puar ngidang yo yakani ka Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Act 2021 but yakani la asen
dau governor hakalai poterik u August arhaja arpuar. But ngasngau bakani kalong kawai naka jingkerku kebakrau ya kipai ba nong shong hari khasi hakabai de baka kendo. Baling ongom ta namar lingba kanika an la aibor ye kipai ba ri khasi ke jongi bangin la ban pen scam ya kata ka kendo ka bangidon ban pen scam ya ka jinglong try ya kata ka jaka ka bangidon da ka bawan hapot district council ban register bat ngi tang hai jing siu ibarit te ka basngutunat na kaliang jungi badang syan ngilala ban wanra ya kanika amendment jong ka Khasi Hills Autonomous District Administration of Ilaka Amendment Act arhaja arpulai kani yakini ki an baro ngilade pen kala khasi but syaka ketin khasi but kani ka an menta kala itu ya ka jing kam jong kirang ba dong baro kata mjudan ka jing itu yaki dong baro kata mjudan jing itu yaki seng contain seng long kemi ne seng samla henry hapo jong kani la itu ka jing tmu jongi bangi wanra kani ka ilaka amendment ban itu yakini ki traditional institution ban itu yakini ki riti sensyar tenrai ki jungi ki bangidon ki shnong ki seng samla seng long kemi bakin la ban ya trelang bat ka dor bar shnong namenta ka jing bha jing miat jong ka imlang ka salang kham tam habangi pet ya ka imlang salang ka jungi menta kabala sedang ban wanrung ka jing sniu babun rukom babun jai shu ainuksa ka jing wanrung jong udrox ha ka imlang salang menta kaba teng kala penlong ka jing sir ka jing tieng ya babun ki long yeng ya ki kemi ki kpa ki badan khun samla ki bla het asan la tieng bala budien be ya ki shai ki le shai ki wan shai ki rung kimi namar ba uni udrox ula sedang ban su thien te bat ngiru kum ka district council ngi so ban ong ba kanam dei tang nangi let's say ka ban la ban weng ya ka jing lenem dei tang na kalyang ka sarkar bala ban weng ya ka jing jong tau drops henry ngi sngo ba kum ki MDC bangin no senyang lem kendiat kensoi ke ka bangila ban contribute lem namenta ban wanra ka jing baha ke mlang salang dah kini ka an ka bangi pin involve ya ki sang samla sang long kumi ban ya trai lang ba dor bar shnong na ka menta kini ka we ka subject ru ka ba ar pat ka jing jelai plat ki brio banabar ban wanrung kat pamon chen di pori jungi om tang ban chuan rung ban yo shong ban yo sa sedang so ban kini ya ka kam ka jam jong ki trai ri ki jungi sedang ban kini ki business sedang ban kini ya ki kam bela jong ki brio kani ka kata adu kata te ling ba ni ka an kan yarap ban penduna yakum kita ki brio ki bawanrung namar la aibor yaki shnong ban bo yaki register shnong habarung bami dipendan la da day what ya day ki brio banabar what yaki para ka jungiru para khasi jungi bawan ki district ba fair dan kam ban tip ki wan na ka shnong ka bakumno kata te kata di kaba ngasngo bandong badan kam ba kaba kwaru ban pentip ipi ba ngila wanra ru sakanika ak habidei baka Khasi Social Custom of Lineage Amendment Act arjar pulai kaniru kadika amendment jong ka principal act jong usnem khat khandai spa khandai punyo kanika amendment kanika principal act jong usnem khat khandai spa khandai punyo jong kanika social custom of lineage kaong kabatay yangi kajat benri khasi na engin chimjat kata ka define ni kata te henry ha kanika amendment pat ngikwa baling ba kani amendment kandan ka jing itu yaki kur kijat khasi ki jungi kamun ha kanika act la itu nadu ka dor barkur hadu ka sengkur but hadu kirang bakur balingi wanra ini kaan bante song ban penyateli yakikur kijai khasi hibarokawai namadangi ngi pra ladangi miateli mangi kikur kijai khasi hai kajai benrekwan teli ngidonru yakanika Khasi Hills Autonomous District Solid Waste Management Act araja arpo
kani ngila yo ya ka jing menjur na ulat ke jela ha ubenai leber arja arpuar how much arja arpuar but kani ka aibor yangi kum ka district council ban pej ban kmi nam ta ka jing khut jing subah ki shnong ki tha la aibor ki rang ba shnong makin pej kin kmi ka jing khut jing subah hadu mentahi phi pej ka social long kampat don ya ka waste management treatment plan kani kabangidon hapo maten ka datang ka landfill te lengba kani ka landfill kin mi bon ba ki jingpang kini kitai ko umbam umdi ka kata te ngi don jing sokya ngi don jing kit khle ba da kumnum no la dei ban wanra ka jing kit khle haman man kishnong to kinjat ba penyanyi mafi la mention ya kata kerja semua kia bagi wandung kita kibri wana bar jelas ke jala jongi kamtam ben kini ino ko mafla ong ya kakam ka jam jongki pa nong song ke jala kat kum ke jing ong jong working president jong ka khnam uba Thomas Pasa u ong ba kis seng sang pertai badan hapo ke EDC menta ki klam pendon kam ya kata ka trading by non tribal regulation Klaim pentri kam hai ka hendaki pendon kam ya ka trading by non tribal regulation kum kata ka jaka penmi khajna da ka ba ai license khai phatar ya kiwe pat ki brio ki bamdei na ka jela ka ipidon ong halo habai dei ba karne ka benta jong ka trading by non tribal regulation 1954 la pentri kam de ki phau nem but kan nang mi kisnang snem nang bon ki jingkala kat kum kapor but ke ka bangai I kum CM hangtai ngila perkheng kat bala yaki bathmai ho yaki barim yaki bamla shu ban penbiang ki kot kisla bamyo shu yaka renewal but la don ru da ki wei pat ki khasi ki bala bantrei ka tu ting ngila bujili but ngila cancel ngasusi ban ong ka ni ba house nam arja khatsan hakapor basinshar ka party congress bayalam Dr. Mukul Sangmakum Chief Minister upenmi kawe ka notification kababaro ki companies ki lala ban apply yeki tender ki jongki ban participate yeki tender ki jongki haki department bapher claim da yo shwai ka trade license but kane katika we ka jingkhang ka ba play kaba penlong yangi dan kapor kaba ngila penslam mi trade license joki ngisha file case shahikut namar ba naka nikitnat sarkar ba pher kila ayaka ka jingtre hakituki companies lani hakituki contractors niki suppliers hoy ban syukran kasuk ban ong ba kalong kalat ha ban yo pathar ki trade license kini kitai henrengi ba syong pa antu ban wengi ki jing ki babun ki ba ngidon kam ban let bha let tikna yakde tiki par kita ki matrikam ki ba pinchim kia lada ki pat nong tabut ki jit biang pi kum unong ya lambat unong mikmat ha ka ki EDC ka thong hi ka jongi lada ngi sha jit hapo nang ni na po nong thamai constituency ka ba ningkong kaba ningkong kaba ngikwa banwanra ka jingkela hapo KHDC kadai ban yo ban review lene ban streamline but banwanra ru ya kanika recruitment policy kaba back but ngalade pha ru ka jingtho dang hagini kindat sngi shaga government but ladaki approve ya kan jing tho mot kan dei ke kaba khya ba namar balai namar bangi kwa shisha ban penbait renti kaba ar pat kabangi angnot hi habai de ka dis council ka jongi kalong pa ngin pentikena ba ka 6 schedule amendment ka dei ban urlong mentah da pi ong pat ke ka thong ka bangadon le se nam ta constituency nong thmai ki don ka jing ngadon ka jing sokya habe de ka development ka jing dan kam ban wara ka roi ka par ni po constituency ki surong ki lenti ki babiang ki jakaya ka jat ki babiang but kumju ru
ngidon kam nakamenta ka umbam umdi kani dikawai ka ba kongsan ba ka ba arpat habai day bat ka coaching center nakamenta ki samla ki bawmi na ki longyeng baduna kayo kakot baro apo nong tmai constituency ban ki bapen kre ban yakun yi exams baper lada kalong ka state government ka center neki staff selection examination namar bangai i shisha ba kajat benriu jungi kamde ke basa din kadai ke bla ya chakmat ba start sudah ki kena babiang sudah ndai duna pat kajing betelenti ki duna ka guidance ki tena ka menta ki kena samla ki khun samla jong ka constituency nong thamai ki bawan na ki long yeng baduk bawan na ki long yeng ki baduna ka yo ka kot what have a bit babiang ru nam ta jong ki free of cost ka bangin le nam ta jong ki te bat ru nam ta ki samla ngi kwa ru ban penslur ki haka sengkam sengjam namala dangila ban penmi ya ki entrepreneur dai ki nong sengkam but kipat kin ai kam kelas ki wei kat no kan long ka jing mentoi kam tam ban pen kiu ya kata kayo akot mo kata ka per capita income jong ki brio le sia pot nong thamai konsumsi kan nang kiu te ka ba ye dei ba ki samla bat ka sport su de ka wei habang kren pat sapang ka KHADC kidon katuk ani ki jing deko ha karukom trekam jong ka KHADC kabangila yo iling ba ka CAG report la ka de ha karukom penya ya ka pelapis tingka fila mention men yakin diat halor kita ki recruitment balai kimi kung kita ki jing deko but balai kita ki jing deko ki issue ya lat klaim dan manu-manu BUI klaim dan manu-manu report tat hadu bandami ka CAG pat ho ki petmo ka CAG report ka berang pi dang shen ka de jong snam arja khat nyo khat pra te but hakapor bala ngiru masen mi katu ngila ila shong meeting la khot ik officers baro ki em ho but ngila ra what hapo ka house bandan ye ka public accounts committee kata ngila shim serious te habangi page pat ye ki records habai de ba kitu ki don ki ba kum ki uses ki ba kila adap submit should hadin pat let's say kila don ki bla adap submit hadin andrei kala da publish pat ya ka CAG kum kita ki don ki ba nakal yang ka office jungi la batha ya secretary ban pha no baro ban compile no baro iki UC su sha AG nakamentaban one verify yang sa sisian tiba hoi ka nakal yang jungi ngikwa hiban long renti namar kumba PE hi mdan da manu bakwa ban le inte ban pensneu ya KHDC ngilai da ka jingmut kata ka jing angnut ban pen baha henry banwara jing baha shimiet namla te le se nakaliang jonga kum CM sisnam tam katu lawan ra jing baha la contribute nakiwei khendiat nakiwei kata pi kaba ngidon kam ya ka jing trelang sakawai pat ka mat ya kren aba penya ya kani ka election mentau senam kata kadai halor ka jingweng no jang ka congress ban kershan ya ka executive committee hapo KHADC ngalai osno nabun ki kertong bat kinong yalam neki seng prepare balai baki sngo baka congress ka weng no LD hendring aku abanyo sngo na pi kum UCM balai baka don kami ka congress ban shim ya kata ka sin jam shua ka election to kawai ka ba ya dei ba kani nga sngo ba pi hapo this council kamdan party ladangi wan ra hida ka jing sngo party this council kala penbaklano ya ka nongrim jong ka this council hanga shimet ngal habang alai this council nga khamra lang itu kala ma party ngara shoy ke iki jing don kam ke iki mat bakong san jong pai ba bat jong kari bat cek benriu lada ta ka parti ka bangadon lada ka ong yang ban hable iki kam balong persya ya ka cek benriu ngala de ben mi ngala mi lah dia te hanga hinga snoba ki MDC jong ka congress let's say ka don ka jing shapen bor Henry habang ia trailang hang tai dai ngimju esno parti pi ba PNCM di na kongres nga de NPP tuiwe na UDP tuiwe independent HSP ngimju dan ta jing so parti ke ibang yakran ka David nam to pai ba
Te Henry le si don kata ka jing syak penbor na syabar. Ba kata ka jing ya penting, kata ka penjing ya penisi parti kalau long bajur hadu kata-kata. Ka jing syak penisi ya ki brio bujungi mo ya ka parti NPP. La sngogum bakadai ka etip. Long kumta kan? Takadaw ka penlong. Let's say ya Kongres let's say ban sngogum ta. Ban long ban ya jan bat NPP la jan election bahaba weng no. Henry ngata ngong la syairu dangi la job sampai ngin salit hi daka jing kerku jong blay bat daka jing kershan jong kipai ba nama kipai ba mata ki start ba kipai yo no brio batrai ka kam mdai shu ngata ngan ong ban ken biet kipai ba ngam ken nama ki tip ba pet se kipai ba ki ju kipai ba kum ha po Delhi ma anuksa ki ju kipai ba ki budget ya ka MP ya BJP Henry haka MLA election assembly ki wan ra ka AAP menta ki ju ki pai ba pat ki budget AAP yo na te takadaw ki start ki pet manu batre ka kam te hanga hinga snow ba kajing mi jong kongres haka minute ka bakhadu kam kata hingi ka shulong ba kam internet pat namar ba nayebu parti kan kamat nayebu jing snow parti ngang bu syai ke interest jong pai ba khmat interest jong council khmat sabu ke interest parti syadian la dengi wan bentrai da ke interest parti dai kala feel lot ka ka ti hadin kini hijing jabaro hatu fidang don jing mut ne ban yate paralog biang bat ke kongres hadin ke election lada kipai ba ki ailat ingi majority kumbalong mentangi snow keleng sodong ma habakut kipai ba ki ong dang la ia ka parti ke badang trai ho jing syak kenok babun ngim la lai Henry habakut kibriu batrai te don him jing bakla stang briu bajai tu basusyong bom trai yu jing bakla Henry ngi batrai te yo daw be kibriu ban kenok tu bakla tu te ngim artatien da ka jing jinga jing kibriu da ki jing so kya jing kibriu ngin wan pai majority biang syaka isi bat hangta ngim ong re bentrai bat no bat kanu parti benetrai ngiong manu badan ya kata kamen sim basukya nam ta ka discouncil basukya nam ta ka ri jungi jai benriu wan ngene trai umper dari parti yuru ngadang keren hani kisngi po file nomination yo lesina ka VPP ru ki wan benetrai bat ngi naka BJP ru ki wan naka kongres ru wan takadaw long mdai ban poi biang saju mdai ban bu ya ka parti ya kamat kadu bapanya semua pensyai kindiat hangi balai baki padba ki dei banjit ya pi kum unang mikmat biang balai ki di banjit ya ka NPP kawai syua kanong rim kum mga kerana ru pasdang ki padba ki di bentip ke ka kamram jong MDC but kipai ba ki dibentip ke ka district council ke ka six schedule dakila suthu ya kan ni dai but ke ka performance ke jongi ke ka bangila persyang mingi kum MDC mdai tang ka kam thawan labun teli ki an kum lai kran ru mene but kata ka kam it riru mdai besu it tang ktien ngila dah le dah ka kam mo ba thawan ru de ba idri ndai don pat ki ba idri ki ba pertas rum seneng kawai ka andru ki pampat juan ra te hangnungin ong idri kita ngai la dia kum CM ngalit dala dia syamot pran shani shatai ban khanrai kitu ki ki beriu banabar wan khai ban let chapok majai ka jing sha penyap samla lur syai ban khanrai tu kayo ke basyong kitu ki beriu bana Bangladesh hatu ngam dei ba idri namar takadaw ngaso ba ke ka bangila persyang banwara development ru apok shnong banwara ki jingbet jingbiang nam tanong shnong ngasudai lada kipai ba kipai na kata kalyang martatien bangin ngin yo ka jingkershan na kipai ba te ngaso ba ka nongrim jonga basung scam ban job kadai ba kipai ba kin pet ya ka kam ka banga katre but ka parti hoi kumaong kam dan benta lane kam da dei ka ba hakmat hanga reka dei ha obriu bat ka kam bat ka nongrim ka bangadan bapanya kalong ki besul telah banyo banyak keren berpi markhmat akan ke program kit bok kit yang bapin yo khayu tau so batiang ha kani ka arp so trik anda ila dep kau ni kita ki vote kulish bon ba kulih